ki khubor ka bate se TV ka umdi basnyam bat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Sophistication meets style. The stylish trendsetter Tata Curve SUV is in town. India's first coupe SUV is now in Shillong. Hadin ke jingyo jing tip ya ke jing klat no ki arngot ki bakirni drugs ki balalej ban syak sumar ha ka wei na ki jaka sumar hapo ke jela asam kensan mentang sngi ka ar pesantere naiweng arajar pesau kumban riu pun riungut ki bala syak sumar ha ka te rehab center ki la pet no bat om tre shu ban lek pai halor kan ni u henmen jong wei na ki riu pun riungut ki bala pet na te jaka sumar ulami syakmat ban wan thu halor ke jing pet no jong para jong u lembat ki wei de ki parlok kat kum kajing thu ni orang ba ulai thu ba ya kini ki brio ki bela lej ban syak sumar ha kate jaka kila kala long penban kum kinong trei jong we u brio ba penya ya kate jaka long tangi jing shania ni kong ko la shania shoi ga seng shoi si ma bakala kloi ben lej bu yu stay ni pangi la long la ke adon jing kerman be ya ka sengen mang kalong perdat ban kimpet thu ba shoi tu ga jaka bakalong kumno maka sumar kumno kisulek bu be imtu mala apa istu ku borngi kumbala mi menen ha YouTube kilong lek kum ki maram ki bom ki tit ki sho hadu ya ka exo jong tu try u arup ru kilik pha sai pha pengkhoi kata kan long simjing ken so melayap adon mai layap so tu arngut menu ki paranga ladon si arbenai lai benai tahi dan mene dang step pat kila ayalang lang para baya sa lang tu yang rupun rungut kila iPad mene long na ta ka jinja fitet namo ufun tu para imei ta ongkin ki yathu bang ila iPad kata ngut ila shuya ya bida kejat menta ta labu no namar shu phone na ka phone jong dakhar na stay te la ya sikpat bang yo bat ta ki pulet te pan phone bang imei batai ba la sabat pulet mentai la don ni ha PlayStation ma stay kila idon le stay menta te long maskwa ban pentip kloi kini ban kham kloi ke jing yarap ma khasi da ngam tip bahar ma taki bab majority re yo gibun ki khasi kum jing kem jing le yu kaseng da ipe la bun ki khasi ha kila ipun be ki ong kala biang lut na dong sidong kam lele long CF be ba kalong perdat pat mai ta tip ka hai hap siu ki ong da gen khat san ajar si banai long shani ma shu kan bu na belai ba em ngi pat ngi la long shania bi kata ka seng ma ki ai kata ka sim yu ki kren mi pa chala yu la i pat mta da kala babu ban chani ru kabun ki rehab ma ula don hi ya laisnam yu da try kam dunar tamba ju le kormar ju tu ju yu trai kuta be yu lejong da em yo karan bi me mde ra bat nga ta ime ru yong hi ke jing karan yu da kalong kadan ke jing so tieng yu da karan ru em ngala afo ni ka HYC we rum danong ra shu ma mun pan jing ra danong ra shu ta hadien ngashkuma be ki SU ngafun ki SU nong thmai ki ong le sha ru ken